Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Net Foodish. Ordar mapi nginwan ramangi hakerdob yeng jongpi. Kumsi benta bagi sukiduk kinyo banle Kmen ya ka Christmas ka badai ka sngi jong ka jingwan long brio uji sukres u MLA ka South Shillong u ba Sanbor Shulai ula sam jing Arab da ka Pisa bat ki jing ai Sngewbha ban yale Kmen Christmas. Ya kani ki jing ai Sngewbha u ba Sanbor ula pelong ha State Convention Hall Pinewood Shillong ha ka jing sakhilang ki riu rang ba bat ki seng gantai nalor ki weipat ki baha bapo ka 19 South Shillong constituency. Kani ke jingaram bau ba Sanbor u ai syaki nong yalam niam bat ki dorbar shnong ka 19 South Shillong bat ki sengsan la shnong kalong bakin thiet ya ki jing pen kre ya ka Christmas bat kumjuru ban thiet ki ba ki paj ba ken yo ban yele Kmen Christmas ban syai ki paj ba ya ka Pisa bal ai Sngewbha mentakasi ka nyo trek unai wieng arjat psau syaki nong yalam niam u ba Sanbor Shulai ulai thu bakani ka Pisa ka dei na ka Tulop MLA ba ula kan show. Kajia Kmen lang i audio nukie kum kata kajia rakhi Kmen lang ya kan pre-Christmas and New Year get together of harmony dengan audio nukie kum kata kebakrang ba play baru Yesus Kristus nang kurku yang ayap ti badia pro ke konsumsi ke jonga 19 South Shillong ya ke State Meghalaya bat ya ke India borokoi bar ka perteru borokoi bagi dia ya ke Jigim begini yang jadi mempuhu bahai, jadi masuk pasar, kau bagia, but in rakiru, ya ka mega Christmas, but New Year, agak jingsu. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Has been supported from my monthly MLA salary earning. Next up.
South Tulop, Meghalaya.